Paralok, te sngewtynnat bha mynta ka sngi mo nga ïoh ban pule iwei i comment. I ba thoh i ong ïa nga, phi la kylla bha kong mynta phim beiñ shuh ruh mo, phim kren beiñ re. Te ngan ïathuh ïa phi paralok kawei mo ba nga naduh mynshuwa ngam beiñ re ïa kano kano kata ka party mo. Te ngam beiñ re, nga ka politics ruh ngam dei. Te ban beiñ ïa kano kano ka party ruh ngam beiñ, te ïa bad nga ka NPP ruh ngam dei, ka PRA ngam dei, kata nga kano sien mo nga la ïathuh ïa phi. Te hynrei pat ha ka jingpost jong nga pat nga shait post, te bun ba kynthoh ba tla ba beiñ mo. Hynrei kito ka jingthoh ym dei ba nga post ba nga ban pynïasyrut briew. Dei, te Te hynrei nga khlem pynïasyrut ïa ki briew, hynrei nga post ïa kito ki post ba nga ju post, hynrei kat ka jingsngew jong nga kein nga post mo. Te hynrei ki briew pat khlem da pule bha ïa kita ki post. Te ki la shu comment kulmar ba ki shu tim shu tla ki shu ei shu ei mo. Te Te kumne te ym long mo paralok ban shu khlem da pule bha ïa ki post mo, phin shu comment tla, phin shu comment mano bym khluit khlieh, kiba khluit khlieh suda em. Te hynrei nga haba nga post kat ka jingpost jong nga, nga kat ka jingïohi jong nga bad ka jingïohsngew jong nga nga post. Te lada dei mano mano ruh, lada dei ka liang sorkar ruh, te haba ki la leh bha te ngan hap ai jingïaroh em ïa ki. Te nga hap ai em ïa kata ka jingïaroh ïa ki namar ba nga i kum bad kum ka kam ba ki la leh ba nga i ka bha ka ïaid. Te nga hap ïaroh em lada dei kata ka sorkar MDA ne lada dei ka sorkar kano kano ruh mo. Te nga hap ai jingïaroh em ïa kata. Te Te shu buh mynta phi mut paralok lada kata ka party PRA ruh mo, te ki la wan ki la kwah mo ïa kata ka jingkylla. Te nga ruh balei ngan ym support ïa ki, nga ruh nga kwah ïa kata ka jingkylla lada ki lah shisha mo. Te Te nga ruh em paralok lada ka lah shisha ban pynkylla mo, nga ruh nga ïaroh bha ïa ka. Ngan ïaroh ar shah lai shah mo ïa kane ka party PRA mo lada ka wanrah shisha kata ka jingkylla. Ne phi ong kumno paralok? Te ngi mynta nga shu buh kum nga mynta nga khmih lynti bha ïa kata ba kan wanrah kata ka jingkylla. Te ynda ka poi shisha kata ka jingkylla te ka jingkyrkhu ïa ka state jong ngi ka na dong sha dong ngi phin ïoh mo kata ka jingkyrkhu, kata ka jingitynnad mo, ka jingïaryntih jong ngi mo. Te dei namar kata paralok mo ba phi shuwa ba phin comment te da pule bha shuwa se ïa ki post mo. Ïa kino kino ki post, shu buh lada dei ka post jong nga ruh pule shuwa hadien sa comment pat mo. Te hynrei ban phi shu khlem da pule bniah phin shu comment beiñ, o ka stud, o ka peit, o ka kumne kumtai. Te kumto te ha kumto phin ïa comment te mano bym sngewsih. Halor ba phi la kwah kata ka jingkylla. Halor ba phi kwah ban ïa tylli para ba jaitbynriew. Sa kai ban. Te nga mynta nga khmih lynti beit mo ba nga khmih lynti beit, ngan duwai ruh ngan baroh ruh mo ba kin wanrah shai kata ka jingkylla kane ka state jong ngi mo. Khnang ba ngin ïa im lang. Ym dei re tang ki shait ong em bun high level, high level mo. Te ïa kita ki high level ruh nga ruh ngam pat ju ïohi re hi mo. Te hynrei te mynta nga thrang bha ba ngin ïa long high level lang mo. Ngin ïa long high level lang. Hooid, kin ban ynda la ïoh sha kane ka party Prah mo ban synshar kan wan sha kata ka jingkylla mut ngi la long level lang. Ne phi ong kumno paralok? Te ha kata ka por em paralok ym don high ym don low shuh. Ïohsngew. Baroh ngi la long kumjuh. Te mano bym kwah ïa kata? Nga ruh nga la thrang bha ïa kata, phi tip paralok. Hynrei kaba sngewsih pat te ynda nga la pule ïa ki comment jong phi te ni. La. Te to paralok kane kawei ngan ong ïa phi mo, long ka jingsngew jong nga mo, nga long kumba nga kyrpad ïa phi mo. Ba to nangne shakhmat ngin ïa khmih lynti ïa kata ka jingkylla, te wat phi ruh, te haba phi shuwa ban comment da pule bha mo ïa ka caption mo, kaba kano kano ba thoh, ym dei tang ïa nga, ïa kiwei kiwei ruh mo. Te ba ngin khmih lynti beit ïa kane ka jingbha mo. Te tang kumta hi paralok, te khublei shibun ïa phi, te don bok mo ba kan wan sha kata ka jingkylla. Ynda la ha kane ka kumba ngi thrang mo, 2028. Ha u snem 2028 dei, phi shait ong, phi shait comment bha mo. Khublei shibun ta ïa phi ki paralok jong nga mo.